Sesian pat ngipidang somba ya pibaro shaka online service jong Junior Christian Anniversary Society Pynthorumkhrah hak kerting kebathiang tam ka jong nong penem jong yu Jesus Christ yimla klem da aingo yu blay bula dan lam dan ringkat bat ni kini sngi baro bing lam long kum ni kum bang long hak ni ka klamat ka bamenta bat ni het scam un yai dan ringkat bat ni hak jem ka jong ni bamana kasni Hagani ka service ka bamenta an penya ya ka jing shakri ka jong ni deki associate members jong society shopping nya shakamat tungin pedam ho blay ka jing dwai Kukpa jeng baham neng yang nguk kan pa yami ke dalam ringkat ke jong me kan try bat ni kuam shim ni enok kan pa yang kum ki khon hap ki jong me kan try bingla kan try ban dalam ringkat kan ke puar kan try bing shakri yami kan pa link ba jeng ni online service dalam ringkat kan try bang kan ke jeng shakri ke jong kan try to ai baru kan try ke ek ke bang le kan pa kan om dan kan om lang ta kum bang pendap rukom kan try jisu henry kan try bing pendan buram ya kerteng ke jong me dalam ringkat bikidang shim menta ba ron ndo bezang hadok bawai no jangka Ba nga IT ka parang sa agajim ka jong me tuma baklay paperingkang gajing Associate ka man ka jong me kapanik ni barok ting Jisu amen. Nginya bdaing ka jing shakri ka jong de ngi railang ka jing rai ka ba ar spotlight po. Shipai jong Jisu rinti barok lang habariyo ko turay yangin tur shaprang. Chris u kapten jongi u badan bortam sha ka jing jap thiyaw yangi unyalam. But hadian jing ni jing rai nga khat I daral Elliot bo phang man puli na ktian jong blay badan bu ti blay ka jing dwai. Mendwai ngam pulih na cing wai sam sispa ar puwe dakat baning kang babar an kmit ya la ki khmat shaki lum nang no kanwan ka cing ya rap chunga ka cing ya rap chunga kanwan na try bathaya ka baning ba khndo tu nya dai và chúng như bạn nên lòng bạc khơi cái tăng trong mẹวันkỳ mà trong mẹ lòng cảm ơn trong mẹ học khẩn được cũng bà nên tụi ai nhìn ta chăm bám trong đi học bà hà la cái gì nhìn tụi mẹ nhìn căn trong đi cũng bằng như rồi nhìn map ya kỳ ba lệ sneer đi tụi vậy ya làm miệng đi sa cái chừng bị chơi hình đấy xong mà đi đã cái bát sneer na ba trong mẹ lòng kỳ mà cái word bắt cái word rum hà la cái taman Mentapat nginyo ban sngap ya kakubo na kaktian ka jong oblay na imes daya hun si shopper ngap padahaswa bi idaya en sheme ka yala ka jong ka benta ngan khot ya I emi da hun latam ban ay ka jing rai katpang
jing bom hon jing snow si suda clem mami atrai snow thu shisha jing em jong la kalong bathala jing e baro sao don ki ke yang hang ni mangan yo ban lan don kam yami upan yang na ki jing ba udang i chisha trong u can nhẹ bóng chiều cơn quang loa nghi em hằng ni hao bờ thấy rây tô đã tê phim lòng trong bờ thấy quát bên ar ta tiền yêu la ca chính kita baro sha utrayen pemben kijing e baro saudon ki ger yang ya pi mangin yo banlan ni don kam yami Shisha hadu menta namar buem ngarunga em hadu menta shadu baku bajing I jong u kan ne bom chuko Shisha hadu menta namar buem ngarunga em hadu menta shadu bago bajing I jong u kan ne bom chuko ke step ke bekamani phi baro sesien pat nga aingo ublay ubla play kani kalat ya ka bangin yo e ka ban shakri lang wala rangim yo e ka ban wan shaka yeng ka bakho e ka bakantang ka jong blay henry upli pa e kani kalat e ka bangin yo e ka ban snap bat ban sha score ka kting ka jong blay lingba ka online services nga ai khublay ru ya ka program committee ka bala ibet ban ai ban talam yanga ka shakri ka baden ban sam ya ka khubor na ka ktin ka jong blay nga ai khublay ru ya baro ki para associate but active members jong ka JCESP Pynthorumkhrah but na ki wai pat ki JCES but ki jing sengkhna nga karpat ye phi ba pen palat ye ka por ka bakor jong phi tang shipang ban sngap ye ka ktin ka jong blay ba hashwai ka bangin ya shkmat tin ne le lang khmat blay ka jing duai ko kpa jingi babning yo ni ka ban ango e making ko try ka jinan ka jong me ka ba me play pa ikani ka lat se sin ge ko try ka bangin yo e ka ban snap ban shash ko ka ktin ka jong me trying it way bo me hi king ko try min kran ling ba jong a ka ni ko por ko try ba ka e ka banging ni asngo ka long shisha ka jing kar khu shimti mo me ka por ka brang sa na ba kini bro impan ka teng jami jisu amen ka bentana ka ktin jong blay
ya kabangannya sam hagani kapor kalong na ka gospel ka jong Matthias kalanong ka basaw ka dekhat ka beningkong hadu ka ba khatway ngit bon na preng jongi ngila yo sngo ya kani ka jing tho khana Henry ka shulong tangkum ka jing pen kan mau kadai ka jing tho khana shapang ka jing shapan shoy jong Jesu hakari klau barok ngitip ba hadin baladap ban pen baptis si Jesu layalam no Jesu do umensim shakari klau ba an pen shoy yu do usaitan bat laong ba Jesu ula sha jing it sau po sngi bat sau po miet barok ngitip haba sha jing it kamut ngimba mai na katakadaw haba ngi sha jing it ngitngan bat ngitlat ru kumta usaitan haba ui Jesu bu sha jing it do sau po sngi bat sau po miet ula perkhat bu ong bakani kala de kala di u bu unlit ben penshoy Jesu kumta ula lej bat ula ong ya Jesu ladangi pet ha to kalendong yo iba ha ka dukhat ka balai ong ladami long ukhun ublai tu hukum mi kini ki mau bikin long ki khpu usaitan upen shoy Jesu namar bu utip bu Jesu ulat ngan kum tau ong lada upen shoy bu un pen kalama bu un pen kelak pui kita ki mau le si Jesu un le kata bat un ngat ha kata ka jing pen shoy Henry ka e ka bas ngotenat pan kalong bu Jesu ha ka dekhat ka basau u ong i kini ki kantin u ong balatho bam tang da ukpu hi bu un em ubriu Henry de ki ktin baro ki bami no nakashintor ublai kumta usaitan ulas ngutho ba umla ban penram yu urakata ba kumta ulayalam no yu sha kanong ba ka bakhoj bat ulabo yu halor kadong ka temple bat ula ong ru yu Jesu ladami long ukhon ublai tu peno eladi na balatho on ai hukumi ki angel jong u shaphang jong me bakin ra yami hakikti jongki bayo kumno mejen thot ela ka kajat ha umau iyo ibu usaitan haba ula yalampat yu Jesu sha kata kanong ba bakhoj ba ula penyeng yu halor jong kata kadong jong ka temple le sing laban ong kum kayeng manima hang te hadrong ula ong yu bu un penno nang ta bat usaitan ong ru yu Jesu ba umde ban shap tiang namar ba ublai un sapha e ki angel bakin ra yu Henry Jesu ula ong pat ho saitan ong la tho pan men om tenju yu try u ba ublai jong me kumta usaitan ulai i bahakani kasin ka baaro shimla e ka ban pen shoy yu Jesu kumta ulai lampat yu Jesu sha uwei pat ulum ubajrong ba ulapan i yu Jesu ye kita ki hima jong ko perthai bat e ka buram jong ka ba ula ong yu Jesu lada mendam bat men mani yanga kini baro kin salong ki jong me Henry Jesu ha ga dokhat ka ba shipau uang nabala tho men mani yu utrai bo blai jong me tang yu hi men shakri bat usaitan usngotho bo ula rem komta ula letnyo ba ula e no yu Jesu hangta ngiyo ai hangni bo usaitan ulang ubasyan bat ubashlor hadu kata-kata bawat kat yu Jesu ubadai ukhon jong ublai ban usaitan ulet ya kaban penshoy yu usaitan penshoy tang yu Jesu Henry ya baro hi wat yang ngiru haduk kini kisngi ki bamenta open shoy but open shoy tangi ki bala he lani ki bedang ret Henry yakino ru ki bala sedang ya kaban sngoth open shoy bet yaki lakalong kajing pen shoy ka bedang kamret yaki baret bat teng ka poi haduk ba yaki bala kham he ki don de kijing pen shoy ki bakrau bat ngi iru bu usaitan udan lala ki rukam ban penshoy ye ki brio bat utip bah usian baru komno ban pengat ye ki brio kita gijing penshoy komno usaitan pat upenshoy yang ki hap ki beren kata kalong kajing keli usaitan upenshoy yang da ka ba teng upen long yingi bangin satla lani bangin nom ye it ngin bishni ngin dan kamansim kajing sarong ngan ainuk sai phi teng ngis ngau kumba mangangam ju sha penshoy Henry kamlong kumta usaitan hi upen shoy lut ya baro shubu lada i mai jong phi i ong khon krek kot no tangbo usaitan ong nai pat krek kot pet sha ka TV tikata ka de usaitan upen shoy ki khana ret de kita ki rukam kumbadum i it si parlong lada i mai na ying la ong khon de le skol de le tips ni de bani it si parlong Henry de la poi skol usaitan ong bet mi te nai kran sho nai kran le dom bet le ra
Tika kalong ke eka ba ma yengi ki khun ki jong ublay lada ngingat hai kita gijing penshoy usaitan ujuan ban penshoy ngi man la kapor de namar kata kaktien jong ublay ha kasithi ka beningkong upetras kalenong ka basan ka dokhat ka bapra ka ong tu phenle adakar tu phen sharai naba utaw nong yele jong phi ubo usaitan kum using bakarho uyat kaleng udawat khnang ya unu ru bo unyo ngoi tali ngiyo I hangne bakaktien jong ublay ru kaya thu ingi bangi de banlong ki ba adakar ngi de ban sharai khrang ba nginlong kita ki balat ni kijing penshoy namar usaitan hi uyat sharum sheneng man la kapor bat uda up ru yano bo unyo ban ngoi terli ngau tieng ban perkhat ban sha ngoi terli ho saitan de henry kadan pat kalat ingi bangin lat ni kijing penshoy ke kalat bangin lat ni kijing penshoy bangin lat ni kijing penshoy ni dan kaman puli kaktin gajong blay uji suru haba uyale persha yu saitan pendan kam de kiwe ki tiar le se mo kiwe ki brio haba ki ale thma lani ki penan kam de ki wat de ki som henry uji sum le komta penan kam de kaktin gajong blay ban ngiyo isha ya kata ba uji suhi ulong kanuksa yangi bangi ru ngi de ban bot yu uji su namar balai bah bangi puli kaktin ka jong balai ngila banele persha ikijing penshoy ikijing ba iki ru ki bawan ha gajing em ka jongi namar da ka puli kaktin ublay kalong ka atyar ru bangin job ikijing penshoy ngiyo I bakaktin jong blay kalong ka baim bat ka badan bor kaktin jong blay ka de ka atyar ringi ki khon kristan bangin la banele persha I ki jing ki bawan ka jing em ka jingi I ki jing penshoy ka jing em jingi kum ki khon kristan hi ka de ka madan thma man gasngi ngidon banele thma bat ngihap banele thma persha yu saitan namar usaitan hi bunsin up tham bat ukwa ya ka ban khalam yingi ukwa ya kabo unjob ingi henry ladangi ngidon ni kita ki atyar kiba ngidai ya kabandon kum ki khon kristan kumut nginum sha job ladangi puli kaktin ka jong ublay ngila ban job iginu ki jing penshoy ngiyo I ba hakasithi upol sha kinong hebru kalenong ka basaw ka dukhat ka bakhat ar ko ong namar kaktin ublay kalong ka baim bat ka badan bor bat ka bakhamnap banya kanu ka watlam arlyang serti bat ka bapay hadu ka bapen klan ya ka jing emat ka mansim ikimat bat ya ka clench ing ru bat ka babishar ki jing mud bat iki jing thmu ka donot nakata ka daw kalong ka badan kamingi kum ki khon kristan bingin puli kaktin ka jong blay namar wat kaktin ka jong blay ru ka ong yingi ka tho ha ka shithi jong hebru bakalong ka watlam arlyang serti nakata ka daw ngila banele persha ikita ki baro ngi I bahaba ujisu ru haba usaitan upenshoy ujisu umshim jubam ikitu ki na kanu ka kot lani ni ki pat ki kot henry ujubam na kaktin ka jong blay hi ya ka to ka jing jubam ka jing phai kaktin ka jong ujisu beningkong ngila ban shem ya ka na kitab Deuteronomy kalenong ka bapra ka dukhat ka balay ka jing jubam ka baaru ka de na ka jo hi ka kitab henry na kalenong ka ba henryo bat ka dukhat ka bakhan henryo bakum jo ru ya ka to ka jing jubam jong u ka balay ru ka de na ka jo hi ka kitab na kalenong ka ba henryo ka dukhat ka bakhat lai kumta ngi ru kum ki khon kristan tungin pen million ni lade bangin smart ban puli kaktin ka jong blay bat habangi puli kaktin ka jong blay in sasngau thu bangi long ki bastan bat ki bayan da ka buhusyar namar kaktin jong blay hi kapenlong ingi bangin long ki bastan namar habangi puli kaktin ka jong blay la tho lut ki bangi hi ngi yakendu ha ka jing em ka jingi ba malagasngi ladangi puli kaktin ka jong blay ngi tep ba ka hikai ngi bangini it siparlong bat de na kata ka daw ngi la ban pen ipan shikiway pan kaktin jong blay ka hikai lut ingi iki ba mangi hi ngi don kam bandan ha ka jing em ka jongi nakata ka daw ka long ka bandan kam hadu kata bangin puli kaktin ka jong blay tang man shu puli kaktin jong blay ka labiang Andre ka dan kam ru ingi bangin duai man la kasngi haba ong ban duai man kasngi kamut ba phi duai tang ha ka por ba phi bam ja ba phi di sha Henry ka de ka ta ka por ka ba phi pelut ya ka por jong phi ba ublay wat la da pidang long ki hep ki baret ru wat ju ong bangam nang ban duai la da phi duai tang shikantin ar kantin ru ujisu usngap i ki jing duai jong phi ki khana
Kedan baru ngitip ya kata baka kerteng jong Jisu kalau badan por hadu kata-kata badan ki por habangim la benduai habangim nang benduai ru dengi syukat kerteng Jisu ru kata ru kedan bor bat la dengi nget shishan duk kedon nu nginget skem bengin job iki ibara kedan kam yingi bengin puli testai ke ketien ke jong oblei namar kumbah ke jing em jingi ba man la kasingi ngi hab ban bam bengin long ki baklan bat bengin nat ngi ki jing pang ki jing stom kum taru ke jing long men siam jing iru kadan kami ke jing bam ba ke jing bam ke ba kenja men siam ke di ketien ke jong blai la dangi hingi puli man la kasi kamut bengi besar ru ke jing long men siam jing man la kasi ba kum ta kan khlan bat ngin lat ni ginu ki jing pang menta ha bangim ba mi la dangim ba mi komentali ba kadan kadi ka pandemic la dangim ba mi ngitip bakin sawan ki khnyang jing pang kin sarung hagimat jingi bat ngin sayo pang bat bon sing ngi habangi pet iki news ba ki television ki jongi yo ba ki dan ru ki brio ki bayap thangan namar balai ba ki myo bam kumta ngitip ba ka jing bam kalong ka ba kong san duduk kata-kata kumta om tang mangin subam tang bangin penhun ya ka dok ka jongi hengi de ban kan mauru ban besai ka jing em ka ba kan jaman siam ka jongi kendiat ru na ka benta ki bala khamsan le sidon na preng jongi ki ba ngilalong ki haman ki para ki haman na ka benta ki para ki jongi kadai ru ka benta jongi bangin lami ka laki jongi para bat bangin tendensi kita ki berang khamapo ingi bangin hikai ki komno bikin puli ka ketien ke jong blai ba komno ru bikin duai teng haba ngi hikai ki wei yo le singi kum klat ila di ka wei ngi haban persang shona la di but haba ki wei pat ki yo kin sabut nuk saingi kajing penshoi kamwan tangi ki khna ki bidang ren henry kawan ni ki yingi ki bala long kita ki hamen jong ki para ki jong iru na kata kadau kadan kam yingi ru bengin long ki baklan bat bengin penipat i kita ki bobot yingi komno ba ngidai ban puli bat banduai man la kasngi na maritang da kata bengila banjam bat banyale ya ki buit thap jong usaitan komta tang ini ijing kren i bakhandian bat tungin ni persang bengin long kita ki ba minat ban puli ka ketien ka jong blai bat banduai man la kasngi khrang bengin la banjam ya no gi jing penshai ba ki jing ki bawan ga jing em ka jingi ublei na ka benta ka buram jong amen nga ai khublei ya baro ki nang shimenta na do iba pli ka ketien ka jong ublei ba ai ka jing rai kerpang nang ilam jing rai nong tam bar kum juri imes dai hon chi shapar ngab ibla ai ngi e ketien ka jong ublei tu ublei nang kar khu ya phi but ba phenang ye san ha ka jing lang min sim ka jong phi ba man la kasngi ai khublei ru ya phi baro ki bla pelat por ban pe ya ka ni ka online service ka jongi ling ba ka YouTube channel but nganget scam ba ka long ka jing kar khu yangi iwe baro mentagan penwana ka jing shakri ka jongi de ni rai lang ka jing rai ka ba lai spot san pusan ringkat bat ujisu ngan sayat sukbha ringkat bat ujisu ha ka pertheba jungai na lau jisu jinkmen kalado ringkat bat ujisu ngam ju shap ting shu lambat u jing sngo ting lado ringkat bat ujisu ngam ju shap ting shu sungan sayat sukha ringkat badu jisu haka perteba jangai na lau jisu jingmen ka lado ringkat badu jisu ngam ju shep ting shu jing ngau ting ladu ringkat badu jisu ngam ju shep ting shu ringkat badu jisu ngam ju ngau kenja lok pertaken do no uniti unsa lang adai ban yai ruling babon jing ma ringkat badu jisu
skempa lembadu jing sau ting ladu ringat badu jisu ngam ju shep ting shu ringat badu jisu ngan sayo tia joy haba jing le jong a haber te lawai on the point shining ru lembadu ngan sa ringat badu jisu shaki ar daba lembadu jing snow ting ladu ringat badu jisu ngam ju shep ting shu Tingin online ka jing rai try. Ko kpa jingi uba happening long bu khoi kerteng jong me wan ka hima jong me long kaman jong me ha ka khando kum ba happening to a hingi menta ka jimbam jingi ka ba hala kasni to ma bru yengi kiring kang jingi kum bangi ru ngi ma bi ki beles ni yengi to wat yalam ngi shak jim pen shai ru en re samaring in ka besnio na ba jong me long ka hima bat ka boy ka bram ru hala karta amen but ko waina to ai ba ka jing yet ka jong play ko pa ka jing ai ka jong play khon bat ka jing slok jong play men sim ba khoi bikini lai oi play kindalam ring kat bat ngi ki khon khana jong junior Christian University Pynthorumkhrah bat ki khana hangni back links lak prathe ndo mata bhala ka taru amen